Ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, kaba ju paw ha ki kam pynkylla nongïalam bad ka jingïakura miej ha ki por mynshuwa. Ha kane ka kynti kaba mynta pat mar ïa sdang ka samoi thymmai jong u snem 2025 haduh 2030, la sakhi ïa ka jingbym ïashim bynta ki dkhot ka liang pyrshah na ka seng Voice of the People Party, VPP, wat tang ban jied ïa u Chief Executive Member, CEM, JHADC. Ha kane ka jingjied CEM thymmai kaba la long ha ka 28 tarik Rymphang, la don arngut kiba thep kyrteng kynthup ïa u Thombor Shiwat bad u Ma Madonbai Rymbai. Haba la ñiew ïa ki vote baroh, u Ma Thombor Shiwat u la ïoh ïa ka vote jong baroh ki MDC ka NPP, UDP bad u MDC shimet kaba long 17 vote, katba u Ma Madonbai u la ïoh lai vote jong ki MDC ka Congress. Shuwa kane ha ka jingjied ïa u chairman ka council ka la don ka drama haba u Dr. Sanki u la jop da kaba tam ar vote, kata 20 na ka 18 vote, kynthup ïa ka vote ka NPP 14, UDP lai bad independent iwei kiba don ha ka liang synshar. Katba u MDC Congress Rikut N Pareng u la tam lai vote na ka jingdon ki Congress lai ngut ha kaba u la ïoh hynriew vote. Lai tylli kiwei pat ki vote ki dei ki NOTA ne ki bym lah ban pdiang ne shah kyntait invalid, namar ha ka ballot ban jied ïa kane ka NOTA ym shym la buh, ha kaba ki la don ki MDC kiba thoh hi da ka kti NOTA. Ka jingmihpaw kane ka vote NOTA ka kdew shai wat hadien ba ki MDC ki la shah jied ha u paidbah, la sakhi para MDC kiba shah jied ruh kim don ka jingshaniah. Ka jingkylli ka long kumno kine ki MDC ba mynta kin kieng ïa ka JHADC. Ym ye u man CEM waroh, lane ym ye u man EM waroh. Sngewthuh EM ka bynta ka bynta, ko chimi lane ko larti. Te ha kane ka por da jied phi ïa nga, ym da kata ka jingkwah jong nga, hynrei kat kaba ïoh da ka jingïabait lang, lane da ka ïamonjur lang ïa waroh ki members kiba la shah jied jar jar ki constituency. Da ïamon lang lane da ïamonjur lang ki u pynman ïa nga kam ute u CEM lane u nongïaid lynti ïa kane ka council ka jong ngi. Te khublei shibun ïa kane ka jingïakren lang, ka jingïaid lynti ka jong ki para nongwar waroh, khamtam ïa kitne ki u da jied ïa nga, ki u da em 17. Te khublei leh naduh ba sdang ïa u Ma Hambertus Nongtdu, u la buh nyngkong ïa nga ka u proposal, u propose ïa nga u chim ïa ka jingkam. Bad hajrong te khublei ïa u Ma Monlait Kariat, u la propose leh ïa nga ha ka nomination paper wa ar nga, u la propose ïa nga u man la ka u te u CEM. Bad kamjooh ïa waroh ki members ki yong i, katkam wa paw ni 17, e khublei kyrpang ïa phi. Bad kamjooh ïa u Ma M B Rymbai, u da i ïa kata ka jingklam bad u da chim la ïa kane ka bynta, u file ïa kane ka kam. Ïa nga kam ba ong sngewthuh ïa ka kam, ym poi luti ko, da ïa u man la ko kata ka luti, ka wa kine ki wa dang thymmai ïa u ïoh ïa kata ka rukom bad ïa ka procedure ïa ka. Khublei shibun ma ïa kane ka jingïalong ïaman ïa i kam kita ki bru ki u da jied ïa i lane ki u da shaniah ïa i u man ïa kam kita ki nongmihkhmat sha kane ka council. Te Mister Chairman Sir, ha kane ka por nga ïa ka jingsngewthuh jong nga, nga man u bru u duna, u ym biang. Hosket ka da man u te u CEM u la leh te. 4 snem da man ka u CEM ha ka second term jong nga. Bad 6 snem da man ka u CEM ha kane ka third term jong nga. Te ha kane ka kynti ka u te da jied biang ïa nga u man ka u te. Bad ha ka jingsngewthuh jong nga, Mister Chairman Sir, sngewthuh ba shibun ki jingduna jong nga ka u, ki wa ngam ïa u khreh lane ki ym ïa u pynlai bait pynlai rti. Khamtam ka mada ïoh ha kine ki term ki u da dep, kat wan ka jingjynjar Katwon ka jingshah klam, ka jingshah beiñ, ka jingshah kynnoh, ka la pynpyrkhat ïa nga na ka por sha ka por. Haba mar ïa dep ïa ñiaw vote, nga pynpyrkhat ïa nga wa hap u pyrkhat wa i leh ai na pyrdi ki shiphaw ngut, khatwei ngut ki EC member, kat ka ruh man katte sa soo ngut dang ito. Bad na ki non EC la ka ma ïoh sa ni ngut. Pynpyrkhat ba ïa nga wa ïoh lehse wa na ka jingïalam ba ïa nga man ka ben ka council ko tla. Ko mi sker u len ïa ka jingsker wa waroh nru snem me u ïoh ïa kata ka MDC scheme. Me u ïoh ïa ka jingïoh ba bun ja. Ma ka em ïa kata ka rai, ma ka em ïa kata ka thong. Wa la ka mon ka mon u ïaleh u pynduna ïa ki jingpynlut phut, ïa ki jingpynlut ki wym lai ruti, lane ki tang ïa pynlut. Lei pyrshang ïa u sudep, lei pyrshang ïa u pynïoh ïa ki tulop yong ki nongkreh. Wat ha katte ha pyrdi kata ka jingshah shitom yong i. Ïoh ïa kata ka jingïaleh pyrshang ha pyrdi ki nongkreh yong ka council bad ka executive committee. Te Mister Chairman, Sir, ha kane ka por nga sngew u shim ïa kane ka kam man ka kam kaba khia haduh katta katta. Hynrei nga kyrpad ïa baroh ki para nongmihkhmat, khamtam ka mut da ñiaw bynta i hynrei da em i ex CEM. Nga em ka jingkyrmen lyngba ka jingshluh ka yong ki ïa nga. U ïarap ïa nga na tidiang, u ïarap ïa nga na timun, u ïarap ïa nga na phrang wa na ding. Ïa u man kane ka kam, ïa u man kata ka jingkwah ïa ki kam kane ka nongmihkhmat, ïa u ïa skhem u pyntylun ïa ka kam ïa ka council, bad ïa u ïa skhem u wanrah ïa kata ka jingmanbha lane ka jingmiat ïa u kane ka council ïa u i. Nga skhem ïa i buh kata ka jingkular wa u i ïa kata ka jingïashakri wa man transparency lane ka jingïakhleh lang kawa hok bad kawa khuid. Khlem em kawon kawon ka jingshah shiliang lane khlem em kawon kawon ka jingarsap ka jingartom. Nga kwah u ïakhleh lang ka jingshluh. Ba u man ïa kita ki bru lane ba u man ïa kita ki member kiba jied paidbah ïa i, u ïa wad kyrnang ïa para i. Hynrei bun sien haba i kam ki nongmihkhmat ïa dung ïa suk ïa para i, bun sien wanrah ko ïa ka jingduh long ïa ka constituency ïa i. Te katba kamte na ka liang yong nga, buh kane ka jingkyrpad ha uwi pa uwi na i kam kita ki nongmihkhmat. U da phah paidbah ïa i wa u wan ïa shini kam kita ki nongshah ai. Skhem nga samen sha poi wa ngi u leh lane ngi u paidbah lane ngi u jok u jam ka jingmut ka jingpyrkhat. Hynrei lyngba ka contribute yong phi naduh wa heh haduh khian ta, naduh u wa dang thymme haduh u wa lim ta. U em ïa ka juh ka bor, u em ïa ka juh ka jingshisha. Bad kyrpad lada mynstep mynkawi da u em ki em, hynrei ïoh lehse shibun na pyrdi yong i kam ki EC kiwa tlot kiwa duna. Te lada man kata leh nga buh ka jingkyrpad ïa phi kam ki para member. Te lada ym em phi ha ka EC, lada ym em phi ha ka executive committee leh, sngewbha ïa shim khia lang, sngewbha ïa khreh lang, sngewbha ïa pynïoh kita ki luti ki lang kiwa miat kiwa bha neibynta wanrah ïa ka roi ka par. Te Mister Chairman Sir, ha kane ka por na ka liang yong nga, kwah pynlap ka u sngewbha ym tang ïa i ki member lane ki MDC ki jait. Hynrei ka i ka bynta kaba concern tam, lada ym em ïa kata ka jingïakhreh lang ryngkat bad ki officer lane ki staff yong ka office yong i, ïa lehse ïa man ko kata ka office ko jah bro. Te na ka liang yong nga kyrpad ba ïa baroh ki employees yong ka council yong i, u man ïa kiwa khreh lang, u man ïa kiwa kohnguh, u man ïa kiwa burom kylliang iwei ïa iwei. Iwan iwan iwa i kam ki MDC lane iwan iwan ka executive committee kwah ko u pynphet ïa ka khmat. Kwah u man kam ïa u khleh bad khleh kti. Khlem em ka jingpynthut lane ka jingpynwit. Ym kwah ba ki officer lane ki staff lane ki employees ïong ka council ïong i, ba u em politik i. Lane u pynpsiah ïa kata ka jingshisha ïong i. Lane u pynpsiah ïa ka politik hapoh kane ka council ïong i. Nga ong to ïa believe ïa te waroh. Te ka jingim ïa kane ka kam ïa la ïa phi i chirup chirup. Nga kam u CEM ïong phi u pdiang ïa ka jingtyrwa, ka jingïeit jingmut, ka jingïaphylliew jingmut ïong uwei pa uwei. Khnang ba ïa uwei pynlait bad pynlait kti ïa ka jingem kam bad ïa uwei u pyndap pynbiang ïa kane ka council ïong i. Bad kumba la leh ha kine ki por ba la ka mon ka mon pyrshang u thuh u ti ki lad u clear ïa kane ka pending salary ïong i. Lada to u ïa kwah ba la ka mon ka mon ïa kane ka tulop ba la sah ïong i. Pyrshang i pyndep kane u pynïoh fund tad haduh kane ka financial year. Kata ka kwah ka jingangnud, kwah khmat ruh ka thong. Ko ïoh shuwa i clear sien clear. Hynrei i kam ka EC ko thymme lane ki member ko khreh i mynstep kawei. Ïoh ïa khreh lang chirup chirup. Ïoh pynmiat pynbha ïa i burom ïa i kor bad ïa i bor ïong kane ka council ïong i. Te ta sar ha kane ka por nga la ki bok ki biang lang ïa i lang baroh. Kam kita ki MDC ki la jin paidbah ïa i. Ba ïa khreh lang i chirup, ba ïa shah tu jingmut ïa kawi ka buit kawi ka bor. Ym em lada em ïa kata ka jingïapher ki kam kita ki party, ba da wan ïa hini la ka jong ka jong ka party. Lada man ïa kata, hynrei jingmut ïa u phah paidbah ïa i, to la phah ïa kane ka council. Te kata kata, haba wan ïa hini, to em ka juh ka buit, to ka juh ka jingmut. Dei bynta pyntheh kane ka kitab ka klam ïa ki bor, kane ka jingïoh ki bor ïong kane ka council. Dei te ki ktien ki klam sar, nga kitbok kyrbiang lang ïa kane ka first house ïa uwi, u nang bat, u nang man ka yung ka met ka bha, bad nang man ka em ka burom ka em ka akor. U lai u ki ka ryngkat ryngkat da ka mynsiem u ïatei bad da ka mynsiem u ïatei u tip Blai. Dei te ki ktien sar sar ar sum si.